Ki pulit ka Assam jong ka STF ki bayakun ban khanglat ya ka jing penyai pisa thok fake Indian currency notes ha ka jing khandra ha ka khatlai trik nai wing ha ka than khana para ki la iohkem ya arwut ki briu kun thop ya wei ubadei unong shong shnong ka Ri Bhoi district Meghalaya. Ki pulit ka Assam ki balayo jing tip halor ga jing don jong ka kunhun shna pisa thok ha khana para marmar ki la lej ban khandra ha ka te ka than ha ka ba argut ki briu ki bala subadon kti ha kne ka kam thok maria yo i ki pulit ki la phet krat da ka wei ka kali Maruti Suzuki A Star ka badon ya number AS02F 8100 bat phet shakathan kaina dhara Laya thu ru baki pulit ki balak thong ya kte ka kali ki layo ban bat no ya kite ki briu ha kaina dhara APSC Road Hajan ka Dispur Police Station bar kini ki arngot ki bala iohkem halor ka jingken no don kti la tip kerteng kum Muhammad Sahil Ali Arpois nem na ka Ri Bhoi bhitha hapo ka Chaugan Police Station bat uharsh wa lang Arpos nem na bari dua khanapara ka bahab hapo ka khanapara Police Station jong ka Ri Bhoi district. Ha ka jing toket ki pulit Muhammad Sahil Ali ula phla ya ka jing don kti jong ki ha ka ne ka kam bat ban ya lam ru sha ka ying shong wai ka ba upendon kam ka badon ha khandai mer bari dua Ri Bhoi district bat ha ka jing talasi ki pulit kila yo ban kurup hadu nriu lak prapunyo hajar san spa tengka ka pisa thok ka wei ka machine shon pisa thok ka wei ka mobile ka songkot sada balata da ka brown tape ka songkot sada ka bala shna ha ka dur san spa ka shisong ka kot ban print pisa thok bat ka wei ka kali arshaka ki pulit ka Assam kidang penlong ya ka jing toket halor ka ni ka kam shon pisa thok ka bala sedang kendrei bha ha ka jela Assam bat khaput ka jela Meghalaya में हमको टोटल 2 आदमी अरेस्ट किया है और 6,87,500 मिला है, एक प्रिंटिंग मशीन मिला है और पेपर्स मिला है और 1 फॉरेनर सीज किया है। अरेस्ट 2 जन हुआ ना? हाँ अरेस्ट कितना? 2 नॉर्मल में रेंटेड भाड़ा में रहता था। हमने इसको पकड़ा है APSC के सामने। इसके बाद उसका लीड लेके आई, इसका घर रेंटेड हाउस सर्च किया तो नॉर्मल मेघालय साइड में रहता है। उसका सर्च करने के बाद ये बाकी का सामान रिकवर हुआ। साहिल अली